Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan Rashapi da ke Rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, Lom Sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hadin ke jing berngem mentala katu kat netayo ban khenra trading license no ya baro ki barjala ki basong di jing de Hamadan bad akirut surok hakathan yomolong shillong bad GS road hakalai potrek mutau bana risau arajar kat kendai lasdang ru dakakam hakani kesngi ki board jong ka Castles Autonomous District Council hapo ka jelam jong superintendent jong ka enforcement wing uba elanong ki let khenra ki kot kisla jong ki barjala ki basong di jing de Hamadan bad harut surok Hakathan yomolong batter ka surok GS road nadu mat pran sarom hadu lat sosun hadin baki board jong KHDC kidang ya terter ban khenra trading license ya ki badani ki kot kisla lasha ban peteng song di jingde kat bai ki bamdan pat la phak khangno kat ba kini ki board jong KHDC kidang peteng ya ki jing khenra sahakathan lat sosun lawan mi pat ka kan hon jong ki barjala ki balabu jingkeli ba balai la khenra tangi ki barjala kat bai ki khasi pat lasha bat Hakum kani kapor, lami ru ke jing pen inia na ki barjala. Hendrai nakal yang ki pulet ru kilawan poin nak marmar, syaka ni kejaka, ban pet ngor, ya don ki barjala ki basim kabu, ban pentot pat ya ka syongsok syongsan. Watla ki pulet kilawan poin syaka ni kejaka, hendrai ki barjala ki dang peteng hi ke jing pen inia, da ka bak penset ki katu kat ne. Kumta nakal yang ki pulet ru kim ban se ban rano ya wai ni ki barjala, ubak khaman ban penset ki pait ba. Hadian baki pulet kilarano ya wai ni ki barjala syathanat jong kasadar police station nakalang jong ki wairu ki barjala ki balawan yelom halat sosun kila bot langru syathanat bat nakalang ki pulet kila khot yakran no ya baro ki barjala chapo jong kathanat ban yakran sotho bat ki bat bantam ya ki jinglek klon jong ki barjala वो लगाएगा तो आपने लगाएगा अभी बोल लगाओ थोड़ा बार में बोल लगाओ सामान ले लो हम बोला ना हम ठीक है आप सामने में बोल आओ आप जाओ अपना फिर मेरा बच्चा लोग सब इधर में पढ़ रहा है, इधर में कब कर रहा है, इधर में खा रहा है तो बच्चा लोग कहाँ जाएगा हम लोग का बच्चा लोग क्या करेगा आजा सब एक लोग आजा इंडिया बाहर का भी नहीं है जगह ले लेगा बच्चा लोग जबरदस्ती माया कर रहे हैं जबरदस्ती क्यों बैठेगा हम बोला जाएगा नहीं करे सब आगे जाकर क्या करेंगे जो जबरदस्ती कर रहे हैं जा रहे सब कुछ हम लोग बच्चों को लगा यहाँ पे दूसरा कोई बात नहीं खाली रहना चाहिए तो सबको हटाओ सबको हटाओ
कोई हला नहीं करे Hadian kini ke jingkhanra hakani kesngi ke aipat ke senjam jong ka Khasi Autonomous District Council kan le nang ne Shekhman halor kini ke benta la yoro banyakren but executive member ubakmi yakatna train ubak Paul Lingdo ya ke benda kesngi kemut ke kam ke balala ban pendap hagi babun ki benda kat kum ke syak yangi kalau long ke pejob jelar pikli balai bekiwan ki Khasi hagi jaka ke jong joki ngala jubab kata dak babatai ba yangi ya bor ke jongi ke source of law jongi ke dai tik tang ke an ke ba define ya ke hawking as a trade ka babut ba u hawker u dai bandan ke trade license but ngila ongru akan notification ke jongi ba u hawker u badon ya ke license ngin consider you halor ke ground ba benengkong ke namdon ke jing penwit ya kayat ke yang jongi pat ba ka baar ka num kata ya ka koi ka khia jong pat ba tiga bangile kalong bet within kita ki parameters tiki ka ba light nang ta ka bor ngala yo banyakran hakini ki kniat sngi bat u menteri sarkar pada jong urban affairs de benda sngi ngala ekran bat SP East Khasi Hills ngi khmi ilti ya ka full support jong ka state government borok ka wei namar kani ka kam bakan long ka job but ban pelaj biang yaki public space show pat ba kanomla tangga council kadon kamru ka jing entregi ka active support jong ka state government but ka bang yo snow ka bang sense hado mentara sngi kalong bakalong positive nakliang jong state government ka badang sa teng mentara kalong ka nagadao jong ka ne ka visit jong president jong ka India ka deployment ka babun jong ki police lara sya ka ni ka venue jong kajingwan jong u nang tabat kita gibandai detail ya ka security duty tekebut ka datang matter of a few days henry ka jingya sepang jungi kumbang ila notify ngiklam I notice you way po way brio namar kendon ki brio ki ban ong ngi ngiklam yo notice nakata ka daw ngi continue ban chong hang ni ngi ai da ka public notification te da ka ni ka notification ngin pentrai ka mereka but sisian bangila penmi ya ka notification katahi ka dei ka indication bangilong serius bahkan ni kemudian kam tang sisngi lani asngi apan kreat menta de ki form ki ba kini ki brio ki vendors borok ki dewan pendap dari ki de Khasi lani ki non tribal ti hang tu ngin sim ya borok ki detail jong kini ki brio but sisin menglasim ki detail jong ki brio kata hi ka long ka source of information ke jongi kadang ba ngin link pada ya kata but ka treat ke ba kinon tribal kile haki surok alor ketu ke jingja kalong ba ndang mangi ngila khenra ngim island kemun ngim sasu ya kitu kinon tribal ba kisu song be an kum tu dan dadon kata ka focus license di kidon hoi teng ki brio ki jongi di kala long gelino ketu ke jaga la sang ban bu tiar bu tar ye ban song no how to kajaka jong tu dakar lo lawan la stang hi ban how ki jing rumah rei
kumtu hi ngilala ban temno yu bat ngilai ki pulit tu jong kasoda polis kilaya danang te ki ila temno bat kilara sipor tang ban pen jam ya kutuka jing ya kaja payah keni ya kutuka jaka kamat ya kutuka jaka syok rekam dadan kanu ka jing kelumar ke ba ini tang kumtu hi ki ila ya suthu jumut bat ka jing jaka jam